Ka jingpule na ki kam jong ki apostol klan nong ka basaw kad khod laipu ar hadu laipu hinyo. Ki bait runget ki layadon tang ka way ka jingmod bat ka mensium. Dan uba ong ba kanu kamar ka day ka jong u Henry ki laya le lang kad ka ba ki don. Da ka bor ba ki apostol ki lasaki ya ka jingmi bat utray Jisu bat u Blei ula the say ki jingker ku halor jong ki baro. Dan uway na ki uba kerdu. Kito ki badon lingkha ni ying ki la di ya ki bat ki la wandra ya ka pisa kad ba yo na ka jindi bat ki IT ha ki apostol. Pat nangta saya sam ya ka ha way pa way kat kum ka jingdon kam jumu. Bat kum ta kalajya ba u Joseph u Levi balakha ha Cyprus ya uba ki apostol ki khot Barnabas kabamon ukun jong ka jingpentngen ula di ya ka lingkha ba udon ula wandra ya ka pisa bad ula IT ya ka ha ki apostol ka ktien jong utray kasam khandai pulai ka khot I way hadu ar bad san utray usanshar ukup da ka jinglong sim utray ukup bad upanpo da kabor ya ka perthei lapins kem triang kan ki ya ka khet jo me la sing nadu hendai kulong nadu bom jo god a try melong ki rai jo me ko try ki bam jo god bad ka ying jo me ka bu khu junam la junam ka gospel kat kum u yo anes bu khu lanong ka balai kad khot hin yo hadu khat san what's lingo habang yathu happy day ba an da khap yang ya phi na jrong kalaer ka be kat sha ba kamon phios go ya ka jing sawa juga Henry phimdem na ei ka wan nisha ei ka len kalom kumju ya uta baro ubalakha na umensium kumno kane kala long lakeli unicodemus ujisu ula paiktin kat phi unong hi kai Israel ubakraw phimtep yakane shisha nga ong happy ni kren ya ka ba ngi tem bat ni yala ya ka ba ngi la yo I penban phim pdyang ya ka sakhi jonga lada phim nge yanga haba nga ya thu shaphang ki ei jong kane ka birthday kumno phin nge haba nga kren happy shaphang ki ei ki jong kapneng ompat judon ubala let kiu shapneng laitang ukhun ubriu ubala wan hiar nabneng kumba Moses ula kentiu ya usentronong hari kenja kumta ru ya ukhun ubriu deiban kentiu babaro ubanget hau unyo ka jing bom chukod ka gospel chong utray